Lada pi pasang ban bu ya ujokoi apo ku kebat tanam ha. Masen yok sengau tu ujokoi kane ku kebat tanam unjom kensan ha kata kepor na kata ka bat un salat im namal utip kane kala ban penyabe Henry lada pi bu ya tu ujokoi apo ku kebat ta bat kat ba pidang ai ki hit kandiat udang sengau suk cucu namar udang sengau bang bah kata kepor bat kat ba pidang ai haduk ba ku ka kluit ba bat haduk ba la syu banjom bat un sayap namar long ridi ha kata kepor te kumta kene ka video ka ai jing sneng yangi ha ka jing im jong ki bru lada ngi wan ha ka jing masen ngi yok sengau ya kata ka jing kala ban pen chutom yangi haden ka jing im jong ngin jom kansan na kata ka jing Henry lada ngi wan ha ka jing sup ba manta ngi sengau bang ba ngi thia sngi yo le se ngi play game ka ba pen sengau bang ba ngi klam ngi lang samla la ne keno kono ka ba pen sengau bang ba ngim tip ka wan ka jing ngi haden bat hangta ngin sama da ka jing namar ngim long ridi ha ka to por ngi namar ngi dong ngi yo sengau tang kata ka jing sengau bang ngim long ya ka jing ridi jongi hangta kala ban pen ngi haden Henry lada ngi wan ha ka jing mas ngi wan ngi asngeu kane kade ka jing jongi ngin jom na kata kane ka ajing sneng yangi ha kano kono yo le se ha ki kam ki jam ha ki game ha ki kinu ki keja ka bala ban ajing ngi yo le se pi pe ye kane ka video pi yo ka jing sneng pat pi tip hanglo pin jom tang kum nei ku ble shibon ngi champion akan video